Khublei ïa phi paralok, shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel ka jong nga kaba nga la ai kyrteng Kate Moto Life. Bad ha kane ka video nga pyni ïa phi ïa ka jingïaid lynti jong ngi mynne napoh Shillong Bypass shapoh shnong Sohryngkham. Te paralok, ha kane ka video phi ïa ngi ki nongñiah arshaka, bad ngi baroh ba don ha kane ka video dei kiba ñiah arshaka, ngi dei napoh Mawlai. Bad mynta ngi la poi ïa kane ka shnong Tynring. Te nangne Mawdiangdiang ngin leit shapoh Sohryngkham kan. Bad ka jingleit ka jong ngi hangne kam dei palat ka rally, hynrei ka dei tang ka jingleit ai khublei ban kitbok kitrwiang ïa ki kyrtong jong ka VPP, khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingkyrkhu mo, ba kin jop ha kane ka election ba ki ïaleh mynta kane 2023 kan shapoh ïing dorbar thaw aiñ ka jylla. Bad nga tharai baroh hi kum ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ngi don ïa la ka jong ka hok ban jied ïa ki MLA ki jong ngi. La dei na kino kino ki party ne na ki kynhun ne u briew ba kumno kumno ruh, ngan ym kynthoh, ngan ym ong ei ei, kita ngi don ïa la jong ka hok. Te kum nga ruh kum uwei na ki riewdkhot jong ka ri Khasi ka jong ngi, nga don ruh ïa kata ka hok ba ngan jied ïa ki nongkitkam, oi, ki nongïalam jong la jong, ba kin long ki MLA ba kin ïasaid mynta ka khia ka shon jong ka jaitbynriew ka jong ngi kan. Namar ba la 50 snem ka jylla Meghalaya ka la ïoh ïa la ka jong ka jylla, hynrei ngim don tang pud saw mabiang. Bad khamtam eh ka ILP kaba ngi la dawa naduh snem 1978 ter ter haduh mynta ruh ngim pat urlong satia. Bad ngi donkam sha, ha ka jingsngew ka jong nga kan, ngi donkam sha ïa kita ki nongïalam kiba stad bad kiba ïohi jngai na bynta ka ri ka jaitbynriew, bad kiba lah ban pynurlong ïa kine ki jingdawa kiba la sah da ki phew snem, kiba la shu sah teng kumne. Bad ki files ki la shu bthuh kai hapoh duli, hapoh almari. Te ngi donkam ïa ka jingkylla kan, bad nga ruh nga ngeit ba lada ngi don, lada ngi kwah ïa ka jingkylla de, ngi hap ban sdang hi na la jong ïa ka jingkylla. Ngim lah ban shu ap na pynbor nano nano ruh. Hynrei baroh ka dei ban sdang hi na la ngi kan. Bad ngi kum ki nongshong shnong ngi don ïa kata ka hok kan ba ngin jied ïa u nongthep vote, bad kawei ka vote ruh ka long ba kordor haduh katta katta na ka bynta kita ki kyrtong kiba ïakhun ïa kane ka election sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha kane ka election 2023. Te kumta phi ruh wat nym ïaklet mo paralok ba la 27 tarik u bnai Rymphang 2023 ban ïa leit sha ki polling station bad ban ïa vote mo. Ka por mynta ka la don kumba 10 shiteng ei kumto, te bad tharai la kumno kumno hapoh 12 baje ngi la lah ban poi hapoh Sohryngkham, namar ba ngim ïa start, ngi la ïa ong ban ïa lypa suki suki, khnang ba kan pynthut palat ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Bad ruh ban ym don kano kano ka jingjia ba sngewsih ne ka jingïa ur hangne hangtei kan hapoh ki lynti syngkien ki jong ngi. Nga ngeit ba phi sha ruh hapoh ki constituency la jong i phi la ïa shongshit kumne hi mo la ha kane ka election. Nga i don kiwei kiwei ki jaka lei kumto ba bun kiba ïa shad ruh, don kiba ïa shad ïa thiah hapoh madan ruh, to hi don ba ïa shad haduh ban da la paw sa ka pyntrun poh la jong ba kad ruh, to hi don. Ym ithuh shuh ki briew ki ïa buh election ni, ri shyrkhei teng teng. Mynta kane ka video ngi la poi hapoh Sohryngkham. Kam dei ka Sohryngkham, nga dei ka lynti ban sha Sohryngkham hi. Kane nga ruh ym da tip kyrteng bha namar ngam ju da kham poi sha kane ka jaka hangne. Shu bun lyngngoh beit nga ruh. Te to to. Te kum ban shu bteng khana biang shaphang kane ka election 2023, nga shu sngew ban kyntu ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi ba ngi donkam la kumno kumno ban sei ïa ki rangkynsai ki rangkynieh ki ban ïeng ban ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep hapoh ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ba kin wanrah ïa ki aiñ ki ban ïada ïa ngi, ym ki ban pynïap ïa ngi. Hooid, bun na ngi ngi ong ba ngi kwah ïa ki nongïalam ban wanrah, ba ki ban wanrah ïa ka roi ka par dei. Tangba ngi dei ban husiar kein kawei ba ngin ym wanrah ïa uta u nongïalam pat pat de u ban shu pynroi ïa u mynder, u ban pynpar pat ïa ngi ki paidbah Khasi. Namar ha kine ki 5 snem ba la dep ruh ngi i ka jia kumta, u mynder u la nang roi, hynrei u Khasi u la nang par. Ki rang samla ki la shu duh ïa ki kam ki jam ïa i ruh baroh khoit. Ki samla samhoi baroh khoit ngi la shu duh ïa ki kam ki jam, wat la da ki hajar tylli ki post ha ki kam sorkar ki lait, hynrei ym shym la don ba ïoh thep bad mano mano, hynrei ngi i pat pat de ba ki Garo ki la shu dap ïa ki man ki ophis sorkar, khamtam ïa ki kam pulit lei la shu dap ïa tang da u Garo, Khasi lei bun ym da ïoh re, ym da ïoh kai ruh tang katno eh. Kata kawei ka mat ba kongsan eh. Khamtam na ki samla ha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Nangta ruh ngi donkam ban phai khmat bha sha kine ki business ruh. Namar ba ngi la shu ong shi ong man ka por ba ngi donkam ban ïeng ha la jong ki kjat. Hynrei ngin ïeng kumno kan ïa la jong ki kjat lada ka sorkar kam plie lah pat ïa ngi. Kumta ngi donkam ban phai khmat noh sha ka lynti ba thymmai i ba ngin jied ïa ki nongïalam kiba kynsai bha. Te mynta hangne pat ngi la ïa poi hapoh shnong Sohryngkham pat hangne ngi la poi ha kane ka jaka ba long ïew, kin just stand taxi ei. Nga tharai. Te kat shu peit sha ka diang kamon ngi i te ki lama prah suda. Peit mo nga te ngam dei re uba shong shit election. Ngan ïathuh ïa phi. Nga jong ngam ju mih re kum kine ki jait rally ne te im ruh ngam don interest re. Hynrei kane kaba mynta leit ka dei tang ba ngam pat ju poi artat shane hapoh shnong Sohryngkham. Bad sa kawei ruh ban tang ban shu ai khublei kyrkhu kyrdoh namar ba ki don ki katto katne ki paralok jong nga ruh shatei. Sa ba ngi wan ruh ngi wan da ka group kumne ong. Ta ka daw ka nga sa mih khnang ne. Hynrei te ban ong ban buh ai election te wat ïa kynnoh mo ïa nga kumta. Te bun te bun briew ba nga i khapngiah ba jaka ne. Sha ka diang sha ka mon ruh nga i parking kali suda. Ngam tip kan ïoh ba man ka sngi i ruh shi parking kumne te ngam tip re. Te ba da peit mynta ba dei ngi kali ba ïeng parking hangne ruh dei nga i ba ki wah lama prah suda te nga shu tharai ba kine ruh ki dei ba wan na bynta hangne hi. Ka meeting hangne hapoh Sohryngkham. I man mynta ka sngi ban jur bha ka block. Shu don bok ngi wan da ka ar sha kam ne. Tharai da dei da ka kali te la shu sahkut beit kumne. Dei ka ktien nga kham lait ha ka block sha. Te scooty hi du prah la pyndeng tu khmat. Ani te da ka pick up mo. Ki la ban dei ki ban na shane Sohryngkham i tharai kitei. Oyo, hap link na session. Ym ïoh parking shuh ne. La don ki volunteers hangne. Nga dang wad jaka parking. Ym don jaka parking shuh no no ruh. La i jynjar pyni te ki ar shaka ruh la i jynjar la khapngiah palat ki jaka. Ngi la poi kham sngi mat. Da dei ba poi kham step la kham ïoh kylluid hi jaka pyni kali. Te to mynta ngi dang ïa wad jaka pyni kali kham station nang eh. Ïoh dang don jaka pynthli eh. Shisien peit bun te u la bun ba dei nu prah. Oh, hangne la ïoh jaka parking ne. Te tom tang la ïoh pyni ïa ka bai dei jong hangne. Kawei dei lada ha ka jingpyrkhat la ber ka jong nga hi. Imat lada ñiew teng ki kali ruh la jop u prah ne. Tang ba na ïa batai palat ruh kata ngin ïa peit ïa ka 2 tarik ka ban sa wan ha u bnai Lber mo. Te mynta pat la poi hapoh mad football Sohryngkham. Ban kane ka jingïalang hangne ka la sdang artat hynrei dang ïa duna hi ki briew kiba ïa wan. Namar dang shu sdang imat tharai kawei. Namar por ba poi nga mynta hangne nga im pat don re kine jingkren ïa hangne hapoh mad football. Te ngi la ïa wan dih shai ïa shuwa te la ïa dep dih shai im tu ïa ngi sngewbha la don ba jingkren im tu te imat ka dang shu sdang. Tharai te nga ruh da shu wan ne da shu poi. Te mynta ne nga la poi shakhmat shuh sha ba ïeng kine ki kyrtong election bad ngi la ïohi ruh ba ki paidbah ki ïa bun kam hangne ban ïa khublei kti. Paidbah ruh bun ruh peit te bera du prah. U prah bun rah na ïing i trai te te. Itynnad dei da long na kata rukom te. Chait ki chait phi. To. Kane ka long ka jingkyrpad na kane. To, khnang ba kane, kane. To, to. Wat nym ñiad, wat nym ñiad, peit noh ki khyllung ba dang rit. Wat nym ñiad noh ïa ki khyllung ba dang khyndiat bnai dang don shane. Thank you. Yeah, thank you, thank you. Te mynta hangne pat namar ba ka por ruh ka la jan dap 3 shiteng mynta. Te la miet artat, te nga ïaleh ban khrip ban wan phai noh sha la ïing. Namar ngam shu don por hi ban jingïasah hangne baroh shi sngi ei ruh. Sa ba ka lynti ruh ka kham jngai khyndiat te nga hap ïaleh ban beh noh kham kloi shapoh ïing kan. Te ne dei i ba ki paidbah te ki dang ïa bun ïa lum ha khrui ne. Bad ka la dap ruh kham bun ïa kane ka madan ban ïa kaba i ba por ba dang wan nyngkong ne. Bad nga sngew la pynpaw ruh ba ki briew na katto katne ki constituency ba ki la hap ban leit noh kiba kham jngai mo. Te to ngi ruh ngin ïa noh hangne. Bad ngin ïa peit ka long kumno pat mynta mo. Te mynta pat hangne la don hapoh shiteng lynti bad ngi dang ïa ap ruh ïa kiba ki paralok parajor kiba dei hapoh Mawlai hi ban ïa kynduh lang hangne hapoh jaka khnang ban ïa ïaid lang kan. Te katba ngi dang ap lang ïa kiba ki paralok parajor kiba dei na Mawlai, la ïohi hangne ba ki dang don kiwei pat ki para na Mawlai kiba dang ïa shad hangne. Tang ba kumne ka por la fit na ka party ei ei ruh ym lah lait re kum kine kin don beit kumne jingïashad ei jingleh shongshit election. Te paralok kane mynta pat ngi la ïa poi hangne hapoh Mawlai, hapoh Mawlai Stand Bus. Ban ngi la ïa khreh ban ïa leit noh artat sha la ïing sha la ïing. Te hangne phi la ïohi ngi shi kynhun shi paralok ngi la shu ïa ïeng kai ne surong ne kiba. Te ngi dang ïa pynbeit artat kumno ban ïa leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem kan. Hadien ngi la wan hapoh Sohryngkham. Te paralok baroh ba peit ïa kane ka video, khlem da kheiñ la phi dei na ka party ïu ïu ne phi kyrshan ïa uno uno ruh. Hynrei phi dang dei hi u Khasi to kyrshan lang ïa nga u para Khasi da kaba like, ba share, ba subscribe ïa kane ka video ka jong nga. Khublei shibun.